Kynmaw paralok ong ïa phi comment te i actress, nga tip phi ithuh ïa i actress ne. Ïa, hello paralok baroh. Kumno phi long? Te mynta ngi la ïakynduh biang ïa kane kawei ka video. Ïa ka, ngi peit ïa kane kawei ka jingrwai kaba la rim ha, tangba ka rwai kaba sngewtynnat ha na ka music video. Er ba jai, er ba jai jai. Nga tip phi ruh phi ju sngew hi ruh. Ma, ïa kane ka jingrwai er ba jai jai. Namar ka film Juban Ksiar, namar ka film Juban Ksiar ha tu ka por ka long kaba popular ha. Ne. Te kane ka jingrwai ruh ka long ka jingrwai kaba best ha na kitu ki jingrwai kaba sngewtynnat ha bad kaba sngewshit hi ruh kane ka jingrwai na katu ka film Juban Ksiar, ne na. Te mynta ngin ïa peit ïa kane ka music video bad nga tip paralok don ki ban sngewtynnat ïa kane ka jingrwai. Namar ka long lada phi peit ïa kane ka video phi sa kynmaw ïa kitu ki por barim ba phi peit ïa katu ka film Juban Ksiar, ïa katu ka jingrwai er ba jai. Er ba jai jai. Namar kan er ba jai jai. Ïa kane ka jingrwai ba sngewtynnat. Te nga tip phi ruh phi sngewtynnat ha kane ka video, te kynmaw paralok. Nga tip phi sngewtynnat, te kynmaw ban da like ïa ka video jong nga, subscribe, press to bell icon. Khnang ba ïa video jong nga post. Te mynta ngin peit noh ïa kane ka jingrwai er ba jai jai. Oh, ba sngewtynnat ha. Oh, subscribe sngewhit ha mo. To. Te ngin sdang noh, okay. Wei, la mih baduh shuwa. Eh, la ñiah poster la kit bad. Bad i samla ma. Eh, pynma ma, la kit ha bad. Oi, hit ha jingrwai. Jingrwai tang shu sdang la hit ha. Oi, pynma ma. Ler ba jai jai. Oi, jingrwai hit ha. Jingrwai barim em best ha. Aw, bot. Phi don. Oh, hoi. Lekha actor ba drama. Actress ruh ba screen. Kane ka video em, actor dang rai khoh, dang fit ka met te, ka dang. Te actress ruh dang rai khoh. Biang hi te, to, dang te. Oh, kane video, kane ka film te. Oi, tynnat ha mo ka story. Oi. Oi. Oh, jingrwai te shoh. Shoh jingrwai. Jaka ruh ba itynnat mo. Long kum ha ki pack hi jaka mo. Itynnat sentuh ba duh. Oi, la pah shad mo. La pah shad. Nang, nang. Ui, ka shad tle. La kiwei mo. Oh, pynthei ka style la jong te. Phi shu ïa tre. Nga tip phi shu ïa baroh mo. Ïa ba shit up. Shu ithuh ïa actress, paralok. Nga tip phi sa ithuh. Phi sa ithuh ïa actress namar ine ïa actress em i shu don ka video ba i shit shit ïa ki jingbam baroh. Jingbam te. Ka daw phi sa i ha ka YouTube channel. Nga tip phi, tip phi sa comment phi mo paralok. Actor phi tip phi baduh. Oi. Ïa nga wan khuslai. Oi. Wat ym artatien. Da lei lei ngan ym kynran. Da lei ym kynran de baduh mo. Oi, kun, mo. Te ki por dang rai khoh mo. Oho. jingïeit ka spah pyrthei kam lah ban siew dor. Hangta ka la wan. Malam mano mano ka jingïeit ju la lah ban siew dor. Ka jingïeit ju la lah ban siew dor. Tei tang angut. Oh. Ka lyrics sha duwai te ka best. Oi. Pynmar eh. La ïoh kit eh leit. Eh, ha last moment eh, la peit i skill eh. Ha last moment eh. Eh. Eh, eh. Kumno itu ka video phi ïa paralok atet. Ani. Itu video te na ïoh shu paralok. La best palat ka jingrwai barit mem paralok. Ka ba hit ka jingrwai ba sngewtynnat hi jingrwai. Ïa em jingrwai ba shoh jingmut ha. Itu ki actress actor mo. Actress barit mo. Ha katu ka film Juban Ksiar. Ka dei ka jingrwai ba hit ha. Te nam paralok. Te kane ka film em ka long ba jai jai. Ka long isynei hi ruh. Na. Te paralok phi la ju peit hi ïa kane ka film. Te kynmaw paralok ong phi comment te actress nga tip phi ithuh ithuh actress ne na. Ong phi comment. I ba don ha ei. Namar shi leh YouTube channel ha ei. Namar shi shi dei ba dei ne ym dei ne te ba ngam tip. Nga i kumba i dei te ba ngam tip i dei ne mo. Te tip phi ithuh hi ki actor phi ju i hi barabor mo namar film mynta ki la sdang ban mih kine film thymmai jong ki. Jong ki actor ba duh mo. Ai shi da act ki serial ki ei te na. Te to paralok. Kane ngi pynkut noh ïa kane video da kynmaw kan paralok like paralok. Da kynmaw paralok wan ym klet paralok. Te ei ïa u paralok la jong se u ba leh video ma ka sngi mo. Da kynmaw ban dei like ïa kane ka video jong nga subscribe. Press itu bell icon mo. Ha phi i video jong nga ma ka sngi te. To paralok tang kane ngi ïa kynduh pat ha kawei ka video.